Hadien ba kut noh ka lai sngi ha ka police custody na ka liang ki pulit mynta ka sngi, ka 27 tarik u Nailar, ki la ïalam biang ïa u Jeremiah Pohtmi, uba dei u Assistant Organizing Secretary ka Central Body, sha ïing kashari ban tian bishar. Ka kashari District and Session Judge East Khasi Hills ka la pynngat noh ïa u Jeremiah 14 sngi ha ka judicial custody. U Jeremiah uba la shah kem ha ka 23 tarik u Nailar ha ki pulit ka East Khasi Hills halor ka jingkynnoh ba u dei uba kah dur khmat bad don bynta ban pynkulmar ha ka rally arshaka ka KSU ha ka 19 tarik Nailar 2026. Ani khun, phi hap leit noh mynta mynta shapoh cyber. Leit submit tu ka scholarship jong phi. Last date mynta ka sngi te. Tang 5 baje ka la kut. Kumta se mei. Hooid keiñ khun. Ka mut naduh nangne nga hap leit shuh shuh jrong. Te phin leh kumno kan? Ba! Kong, long leh sha nga. Namar nga apply scholarship em. Te last date mynta sngi, 5 baje ka la kut. Scholarship? Kata por. Huh, kine khynnah ani. Wan, wan, wan ne. Uff. Ka la, ka la lip na la ba la. Leo. Start to jul store. Ani khublei. To ïalap ïa ka khun bakli. Yes, along. Yes, dong bak. Khublei shibun. Na ka bynta jong kiwei, ka scholarship ka dei ka pocket money ba ai ka sorkar. Hynrei na ka bynta jong nga, ka scholarship ka dei ka lawei jong nga. Khublei shibun Chief Minister Scholarship Scheme. Ka jingkyrkhu bad ka jingplie lad ïa ki baduk kum ma nga.